Eucharist Bakoy. Kohemen kopara bayit hautrai Jesus Christ. Nilayos ngo nakakitab Deuteronomy. Labatay siya'y kadar hangi. Yaka jingid bas pun jago balay. Ba ubalay. Ula kwa banyada. Kwa ban sumar. Yengi way pay way. Nakano kajima. Ba ubalay ula peni hangi. Hakano kadur. Ula pensay so bat penroy yaw pai Israel naka kinyepo sha du ki la ki bangem la nyusho kane kalong ka jigshisha ko himen ko para ngilong ki kun jong uta ublay bat minda haka gospel ngiyos no pau Jesu karan siya panga jingsha shitam jamu nangda kalapoy siya ka jingkele hato o Jesu bat kesinran jangu kideben siu iaga sinyang iaga temple ka jingkerli kalong halor ka jing sinyang temple hato Jesu don't come and see you haba one kerli iau Petrus hato u kendra jumpi unongi kai jumpi usiu iaga sinyang temple u Petrus ula jubab hoy lese hakataka jing jubab jangu kalong baru Jesu ula yasno ia kata ka jingkerli ula yasno ia kata ka jubab jangu Petrus nangda ukerli hawo Petrus hangne ka jingkerli jangu Jesu kalong syapang kinongwe bat ki traishno dan arjai ki beriu hangne ki bat traishno bat ki ba nongwe mano bade ben siu ia ka senyang bat ke jubab kalong ki nongwe kabamut ia ki traishnom ki la light na ka jing siu ia ka senyang temple mano bade traishnom kumno ngila balong traishnom hakamat utrai ngila balong ki traishnom habang ipdiang pura ya ujisu kum usim jangi namar ladang ilong kikun jong uta usim kikun kimdan kamban siu ya kasenyang ha usim ha upak kani kalang jimut kawa Jesu hikai iki lese ki apostol kim pat snoutu Henry Jesu ula wan ban siu ya ka senyang baro naga benda ka perte namarulong ukun siem badulong siem uban sesen syariah ka perte nangdangi yo ba u Jesu la pa iyawu Petrus ban kwai doka mano pensnosi ya ka kenja perte ya ke beri bala kele jengkele u Jesu kile kwai doka bat pensalap nakashindur jong kadoka ningkong kabapi yo bat pitplit ya kashindur nangda pensa lap iya kapisa ulala kohimen ko para kaya ka jingmul jong kane ka doka balalap ningkong ha duria kaya ka jingmul jong kane ka pisa kabadon hakashindur jong ka doka Katung ke jimpatai jongu Jerome bakui but John Chrysostom bakui ki on kaneka doka ka yang nagabenda ujisu but kapisa haka shindur jonga doka kalong ka ktin utrai hakaba ka perte kan lai luwe minda ujisu pa kwai doka yawu Petrus upa bakui ningkong jonga balang nagabenda jongu nagabenda o Jesu unsiu no yakane hakaye haka met bat kasnam jongu Chris u Jesu ula wan ban siu bat ula wan ban tid yangi daka dor ka barem daka snam jongu khangni kadon ka perte kadon ka mensia u Jesu tid yangi wei pai wei haka kenja do jongi bat haka kenja mensiam jongi da ka jing shashi tom jongu da ka jing shashi tom haka med jongu
haka jingsha shitom haka dojongo u Jesu ula siu yaka senyang naga benda jongi. U Jesu ulang kenra jonge temple. U kenra jonge temple ulang ubasiu naga benda jongi man kapo. Habangi tusha u Jesu, habangi duai hakama jongo Jesu. Udang siu naga benda jongi, naga benda ki pop jongi, naga benda ke jing talon jongi, naga benda ke jing duna jongi. Ko himmen ko para u Jesu ulong ke doka naga benda jongi. Doka langat ningkong naga duriau. Bagi apostol kidon benda lang bahat kene ke doka. Bad ngiru lemba ke jinglong kun mensiam jongu. Ngiru ngidon benda lang bat kane ka doka bangin la na ka shindur jong kane ka doka ya ka ketin kaba ai jingim kabangi puson ya ka ketin kaba mina ka shindur jong Jesu kabangi duai da ka ketin u Jesu udang siu ya ka kuna u Jesu udang siu naga benda jongi udang penbiang ya ka senyang jongi iway pa iway kabamut ya ka jingim mensiang nginum saram hakane ka partay lada nipedeang pura yaw Jesu haka jingim jongi lada niyay rengkat badu Jesu lada ni shashko riyaw unsanang siu da kapisa kaktin utray kaktin ubalay bad kaktin kala longdo longsnam bad usyang sa rengkat bad ni lemba ka Eucharist bakui lemba ki sakrament habang ilong gi basyanya telan ya ka sakrament ya ka Eucharist bakui ngidang iyo ya ka jingkuy ngidang iyo ya ka jingsumar namar u Jesu ulang usim bad lemba ka Eucharist bakui lemba ka katin jongu lemba ke sakrament ngikelalong traisnong jomu ladang impediang ya ka sakrament ladang impadon benda bat ka katino trai ladang im kongu ya ka balang ladang im rengka badu trai ha ka jingim jongi kaya ka jima ngikelalong kinongwe ko himmen ko para na ka jingma banlong nongwe sha ka jinglong banlong traisnong kanekalong kabakongsan ladang isakut nongwe kadon ka jingma lada ngilong ki traisnong kadon ka jingker ko ha ka jingim jungi kadon ka jingker ko ha ka yingka sen ka jungi kadon ka jingker ko ha ka jilla baro kawai kadon ka jingker ko ha ka partai baro kawai ni ha banong rahai haka donur kamensiam hato ngalong nongwe haka matu Jesu kabau Jesu udang siu ya ka senyang naga benda jungi kabau Jesu udang keduk yang daga jingip ka jungu kabau Jesu udang pensle yang daga bor jungu hato ni je banlong kinongwe ne ni kwa banlong traisnong kabamud kikun jungu siam utrai kot very ni vai balong kikul jemusim ko himen ko para hangani ge Eucharist bakui nginduai na do ka donu ko trai palong yani ki trashnom bangin lai na ka jingsio senya barro hakene ka parte nginum don kam balong ki mrau jon kene ka parte banin nginum don kam balong ki ba ngop ha ka jingsuniu jon ka parte Henry ngin salam ki balai luit nama u Jesu ka doka jong ka jingim jongi badang siu na ka benda jongi iwei pan pelong yagi traishno ko Jesu karko kardok yagi penslai yagi daka bor jome bangin ngeit yame bangin pedek yame bangin loki kun jome bangin long traishno batme Enya ho ia utrai Jesus Christ. Amen.